Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba wan peit ïa kane ka video. Bad na ka bynta ki video kiba man la ka sngi, sngewbha subscribe ïa une u channel. Khublei shibun. U nongïalam ka liang pyrshah ha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla uba dei na ka Congress, u Bah Ronnie W Lyngdoh u la ong, khlem artatien ka Congress kan wan biang ha ka bor synshar namar ki paidbah ki kwah ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka ri. Ha ka jingïakren bad u Bah Ronnie u la ong, ka jingjop jong u Rahul Gandhi ïa ka mukotduma ban pynneh biang ïa ka jinglong MP ka Lok Sabha ka dei ka jingjop jong uwei pa uwei u nongshong shnong ka ri, ym tang jong ka party, bad kan khlieh biang ïa ka party ha kane ka jylla bad ha ka ri baroh kawei. U Bah Ronnie u la kren ïa kane halor ka rai jong ka Supreme Court ka ri ban pynsangeh ïa ka rai pynrem ka Gujarat Session Court ïa u Rahul halor ka jingkynnoh nongtuh jong u ïa baroh kiba dei na ka jait Modi. Kane ka paw shai ba ka jingphrep ïa u ka long tang ban pynduh ïa u ban long u MP, namar ba u buh than ïa ka jingkylli ïa ka party kaba don ha ka bor synshar mynta. Ka jingjop jong u Rahul kan nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka seng Congress, namar kane ka dei ka seng kaba nud ban kren ïa ki jingeh jong ki paidbah, la ong u Bah Ronnie. U la ong ba ha ki snem ba la leit ka BJP ka la pyrshah ban ong ba u Rahul Gandhi um pat long uba tbit ban long nongïalam. Hynrei mynta ki la leh da ka buit ban pharep ban khanglad ïa u ban long u nongmihkhmat. Haba phi sngew ba um dei uba leh kam uba tbit ban long nongïalam, balei yn tieng? Kane ka mut ba u don ka jingbit jingbiang, namar ba haduh ba la pynlong ïa ka BJP ban pyrshah ban pynduh ïa u ban long kum u nongmihkhmat ha Parliament. Ka paw shai ruh ba ka BJP ka tieng ïa u Rahul, ong u nongïalam ka liang pyrshah u Bah Ronnie. U Bah Ronnie u la ong ba ka jingjop jong u ïa ka mukotduma ban neh biang kum u MP ka pyni ba u dei u nongïalam uba biang, uba don ka jingkitkhlieh, uba don ka jingsngew ïa ka jingeh jong u paidbah. U la ong ruh ba ki paidbah ka ri India ki kwah biang ban wan ka Congress ban synshar ïa ka ri, ban ïoh biang ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka ri, bad u paidbah un sa ai biang ïa ka bor synshar sha ka Congress bad sha ki party ba ïatreilang bad ka Congress kaba ngi tip mynta kum ka kynhun India. Khlem don jingartatien ba ka Congress kan khie biang, namar ba lada peit ha ki artylli ki election jong ka ri Himachal Pradesh bad Karnataka, kiba dei ki jylla ba synshar ka BJP, mynta ka la jop don burom ka seng Congress. Nga kyrmen ba na ka bynta ka shongsuk shongsaiñ, ka roi ka par, u nongrep u nongbylla, u duk u suk, ka Congress kan wan biang ha ka bor, namar ba ka Congress ka don ïa ka policy ban ïarap ïa ki paidbah, la ong u Bah Ronnie. Khublei shibun.